di kubur naga shlem jong unong san Hima. Hapdeng gi Ummat Kthang bat ka mensim ga bakhia da gi spa ngut ki breu haringkat ki bahing hasem bat ki bait bathon ki la lech on linti khaddu yu Samla Phershanroy marthong aga shnang wa kaji ga badan ha Southwest Khasi Hills aga singi baar Samla Phershanroy la khlat no aga step singi blay shite yau hadien bolamen saujur hadien bola sha kawang di bilor bia Hamadan Golf Links Shillong Hashwa ban lech on tep yau ni Samla Keladon kerja alang hapelau yeng ban pendon burom khaddu yau ki breu ki ban jan ban jengai ki lawan sanran lang ki bahing asem bat ban penpau ki jing skaulem halor ki jing du no ka jongki yau ni khon Samla